Eastern West Dance Academy in collaboration with All Meghalaya Dancer Association kan pynlong ïa ka All West Dance Jam Season 2 2024. Bad ka theme jong kane ka All West Dance Jam Season 2 ka dei Say No to Drugs, Say Yes to Dancing. Bad phi lah ban phah ïa ki video jong phi lyngba ki online audition ha kine number ba la buh hapoh poster. Uta u dei 8131939323 bad uwei pat 9362684546. Kino kino kiba la shah jied na ka online audition kin jied beit direct sha ka grand finale live on stage. Bad ïa ka bai registration kin shim tang ïa kiba la shah select sha ka grand finale. Kata ka long solo 1000 tyngka, duet and group kan long 2000 tyngka. Bad ka khusnam jong ki nongjop ha kane ka All West Dance Jam Season 2, ka winners kan long 30,000 ryngkat bad ki syrnod. Second prize 20,000 ryngkat bad ki syrnod. Third prize 10,000 ryngkat bad ki syrnod. Bad ka online audition last date ngin sa buh ha ka 3 tarik jong u March. Bad kane ka jingshim bynta kan long ha ka lai bynta bad kata ka mut ka lai tylli ki district. Kata ka long South West Khasi Hills District, West Khasi Hills District bad Eastern West Khasi Hills District. Kin shah tang ki dei ki briew kiba sah ha kine ki thaiñ hi. Kin ym shah ki briew kiba sah sha kiwei pat ki district. Te bad kumjuh ruh ki nongjop jong ka Season 1 winners ngin ym shah shuh ban shim bynta ha kane ka All West Dance Jam Season 2. Te sa shisien nga khot nga wer ïa phi baroh ki hep ki barit, ki samla, ki tymmen khynnah kiba don sha ka sap sngewbha ban mih shakhmat bad pyni ïa la ka jong ka sap bad kumjuh ruh phin long ita i nongjop bad icon jong ka All West Dance Jam Season 2 2024. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. See you guys. Thank you so much.